Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baka net foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. UMLA kamau kerwat konstituensi uba Renington Lingdo Thongkhar ula play ki artli scheme kawai hakas nong nonglang kabala pendut pra klur tam bat kawai pat hakas nong rangmau kabala pendut san klur tam ula buru artli ki mau nong rim ban pentrai ka scheme JJM hakas nong rangmau bat mau saw mau rim jong ka mau saw water supply scheme combined water supply scheme in yo unveil yo ne mau rim Pli paipa no ia kene ka scheme ka nulang water supply scheme in yo unveil yo ne never stood jing kerdu jong ka baladon kang pelak hayeng mudlek tong kimsya kidon ki parasnong ki jong ni ki bla iyo laitin sautin rei ni bompat iyo ngirang syuan tangpa ki yait bedau ulan tingi bawan khadu ni kami yakni bai chakmat ha jing long khna poi ka jing ya poi ka jing ya tim ya telah para mengikum kinong sung tang na kadau jong ka ti henry sno komen ba menta lembah jong kawan jingwan jong kane ka scheme ni kermen ba kita baro kin saja no bat kin sedon kijing ya baha kijing ya siot ngat hapo snong po tau bat ni sno kumen ba iba rinik ibalong minister menta ibadon kat lang bat ni menta ilayarap lem yang ni banlong uksiang hakita kipor banlik budin ya kene ke scheme yala pendat ka inauguration menta hak bangi ya ban pli ban inaugurate ya ke scheme hene nolang ka ba pakrur tam ya ke balayo ban sanction dak sarkar bat yo i ke jing dep jong ka jing train nadong sadong te mar kata ya kata ke jing swiss ya ke jing pli ya ke jing khang ni IT haji penyat ya ke bagi department kan ya berpendek berhigi bersnong bertau kumno ban pli kumno ban khang bat khantam ka maintenance kalong ka berkam hadu kata-kata baru kiskin sarkar ka ba ni lapentre ka jingkeli kalong ka maintenance ka ba kumno kan long larangim sim ya ke jikir kle khantam ka skim haka ba sarkar kala design haka ta kadul bahkan dan ka coordination ka jite lang plan ki bersnong bertau ki pajba raka ba department lada jia ba kadon no kajing bom ya trelang na kanor no kaliang la kalong na kaliang jok department la ne na kaliang jok ki pajba no program la ne na kaliang ki bos no bertau lada kan ni no kajing bom sutu je ber kajing ya trekam kala ban kata ka implementation ni scheme henry de kajing ya trelang ha ka pindon ka communication ka ba ya shai ka ba sutu kan no ka banta ka ban le mano ikmelenti baka ni scheme kanlong kabajop hakabaki pajba snong nonglang kinyo man la ka thluyeng bat kan yai continue kata ki man kapor shwa ba kiwe ki snong kinyo kade hok epi firso kumen namar ba ka nonglang karayo haswa ba kiwe ki snong kinyo bat ki bok kerwen bara ka je trelang ber ka department da ka je trelang ber ki bor snong ki bor thau kinyo I ka jing ya ka jing ne ya ka scheme but hakaba pinthar pa kilat kunti kumno ban address laradon ka maintenance problem hakaba kindon kabaron kam ban maintain kamtam kadai ka pumping scheme hakaba ki bor machine kala bandon kijing hakaba kala bandon kijing hakaba haban repair haban snai ki machine nakaliang jong ka VWSC nakaliang jo pigi borsnong ya plan pa kita ke baro knang ba inyo ba kaniga scheme kalong kabayay ne kan continue hakaba laradon ka no ka problem don ka maintenance inla ban le kata nakajip bidlang jong ka borsnong rekap ber department